India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hagawai ke jing tho shong kurim ha vadodara jong ke Gujarat kaladan ke jing khawai kidadan ki basha khot bat kadan ru ke jing let sngo bha honeymoon ba kawai ke kenthei ke phong di jan be itnat bat let chaka temple na ka benta ban ya tho shong kurim kum ki wei ke jing tho shong kurim ha kari hendrei ka long ka ba phla namar om dan unong let kurim bat ke jing ya pat ba ka belet chaka yeng jong ka ne ka kenthei ya ka balaja namar ka kashma bindu ka baladan arpu saus nem kerta kala kre ban ya tho shong kurim yala de haka khatway trik uniu benai bat kalong ka jing tho kurim dalade bat yala de ka baningkong e haka jela kasama kala ya thu ba kala banlong ka bapla na ka benta ka tu ka ni ki breu hlwe ki kimi ki pa ki kirshane ka haman la ki sinjam jong ka ne ka rai kala ong ba kala he lasan bat kam ju itnat ya ka rukam ya tho shong kurim hlwe ka kwa banlong ka jing ya tho bat ka ban pendap ya ka niam ka rukam ya tho shong kurim bat de na ka ni ka daw ba kala rai ban ya tho shong kurim dalade yala de kasama kala ong le si ngade ka beningkong e bat ban ai nuksa halor ka jing e yala de hagari jonga ka banyo kentang ya ka jing ya tho shong kurim bat kalau ong ru ka jing ya tho eladi ka dei ka rai bandan ka jing et khlembu kindon ka dei ru ka jing ya tho ya ka jing long rang ba bat ka jing pdiang yaladi ba kalau ong ki briu ki be shong kurim bat kinu ki ba et nga et yaladi bat nga dei nakani ka daw bangan ya tho eladi kala ong ka shama kan selet honeymoon kum ba arta yo ba kala jet ya ka goa kum ka jaka ba kan let